Lakhang ya kaying mane barim tam haka perthai da ka sarkar Islam ka Saint Catherine Monastery kabadon hatrai jungulum Sinai hari Egypt kadai kawai ne kijaka Kristan kabala buromha bat kabadon jingmut haka history jong ka perthai laseng yaka haka spa snem ka bahnriu ka jing betha jung sem pai santain Justinian Vanikong ya kane kaying mane kalayat bet yaj rente lapalat siajar saus pasnem kabala penlong yaka kum kaying mane Kristan kabala rimtam kabalang trekam hadu menta kajing koridor jongka hakaliang kaniam ka kolsor bat kajing te kalong ka bakrau hakabakabu yaki kotling kedop kidor bat kajing thoniam ki bom bujli kenthop yaki benta jongka kodek Sinaiticus kawe niki kopi barim tam jong ka Bible balatiu lagi spasnam kane gajaka mane play kam shamalong tang gajaka mane play bat le jingleng andrai ka longro kadak jong ka jinga song sok imsan wat a history kabala penne ya kriti jingada nau nonge thulupa Muhammad ki khubor badang sien ki peni baka sarkar Egypt kala hukum ban khang bat kurupno ya ka Saint Catherine Monastery hakabala kenno bahkan penkala ya ka syaka jekapu jing tho kabala penmi ya ka jing sokhia jong kiri ka perthai ka jing syabe jong ki monastik bat ka jing syak kentai jong ki banra ki tiar kentang ringkat bat ki la sim da ki babun kum ka jing penkhen ya ka jing lai lut hakaniam bat haka kolsor ki nong tho ki kan tho bakum kini ki jingle ki dei sibenta jong kurkom ka ba kham jiliu jong ki jing penjor ye ki jing khanglan ye ki jaj pendiu rit pai ha ka than ka jing penkalai ka jaka mane blei sa ka jaka pu jing tho wala sansyar da ka sarkar Islam warla kala ban penne pensa ya ka jing long met ka bu jing ma ban pendam no ya ka jing long ba kan jaman sim bat kiri tiniam ki bala ai ka jaka ya ka jing mut basisha jongka lapalat si hajar snem kane ke jingja kelapan mi ya ke jing bitar hapne ki jaj beriu Kristan bat ki nong ya sat an ya ka hok long briu man briu ha ka perthai ki bayu i ya ka hukum ka wepat ke jing le jong ke jing penram ya ka niam ka jing penlong ya ke jing khang kum ke jing le jong ke jing sensyar jong ke Islam ka pendap ya ke jing ha ka niam hakamat ka bala ban penmi ya ke jing apher hakapor baga jinga kren hapren kiniam bat ke jinga da ya kapateng deban bu hakmat kat baki sarkar kidon kabor ban penya ya ka jakari ti dustur ban le kumta ha ka jing du nong jong kiri ti dustur niam kiba em la ban yu i kum ka jing penjak burom ya ki riungai bat ka jing du no ya kapateng perthai kenthop ya ki sang niam bat ki sang san perthai kila ban syam bakalong ka badon kam ban kerpat ban penek pensa om tang yaka ki mau jong ka ying mane jong ka benta ba kentang jong ka bat ka jing em monastar kabala pen em yaka dakis pa snam